30 tylli ki jinglong shaphang ka jinglong bad ka jingkyrpang jong ka dohnud jong u Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la puson bun kiei kiei baroh ha une u bnai shaphang ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu Khrist. Ai ïa kiei kiei baroh, ai ba ïa kiei kiei baroh kaba ngi la puson kan nang treikam ha ka jingim jong ngi. Ai kan long shi bynta bad ngi. Ai ba kan long shi bynta jong ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Khnang ba ngin dup kit hapoh jong ngi ïa ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu kat shaba ngi leit. Mynta ka sngi nga kwah ban puson ryngkat bad phi ka dohnud jong u Jisu Khrist kaba leh ïa ka mon jong U Blei U Kpa. Ban pynshai shuh shuh ïa kane ka phang, ka dohnud jong u Jisu ba leh ïa ka mon jong U Blei U Kpa. Ngan ïalam ïa phi sha ka Gospel jong u Markus kaba 14:36. Gospel Markus 14:36. Ko Pa, u la duwai, ko Pa jong nga, me lah ban leh ïa kiei kiei baroh. To shim noh ïa kane ka kuri na nga. Pynban ym kumba nga mon ma nga, hynrei kumba me mon ma me. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingduwai jong u Jisu ha kper Gethsemane. Ha ka por u la sngew shitom, shitom haduh katta katta ha ka jingmut jong u, ha ka dohnud jong u, ha ka mynsiem jong u. Kane ka long ka khyllipmat ha kaba u la sdang ban ïohi ïa ka diengphna ha khmat jong u. U la sdang ban ïohi ha ka jingduwai jong u ïa ki shipai kiba wan ban rah ïa u, ban bishar bymhok ïa u. U la lah ban ïohi ïa ka dur ka dar baroh ha khmat jong u kumba ïohi ïa ka film. Nangta u la phai noh sha U Blei U Kpa jong u. U Kpa u la phah ïa u ban pyndep ïa ka mon jong u. Mynta u dang phai sha U Kpa ban kyrpad, lada me mon ma me, me lah ban weng noh na nga ïa kane ka kuri. Hangne lada phi sngap bha, phi lah ban ïohi ha kane ka jingduwai u Jisu um shym la pynbor ïa U Kpa. Ha kane ka jingduwai kaei kaba phi lah ban ïohi, u Jisu da ka jingsngewrit mynsiem u dang duwai. Man la ki jingduwai jong ngi ka dei ban don ka jingsngewrit mynsiem, ka dei ban long ha ka jingsngewrit mynsiem. Ym dei ba ngi demand, ym dei ngi pan da ka bor. Hynrei ngi shaniah tylli tyllan ïa U Blei ha ka jingduwai jong ngi. Bad haba u Jisu u la duwai, u la don ka jingsngewthikna hapoh jong u. Namar balei? U la tip ba U Blei u don lut ka bor. Na kata ka daw ha ka jingduwai u la ong kumno, me lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Kane ka jingsngewthuh kan pynlong ïa ngi ban shaniah ïa U Blei, ban ïeit ïa U Blei, ban ïeit ïa U Jisu. Ka jinglong jong ka dohnud jong U Jisu ka la wan ka dur ka dar lyngba kane ka jingsngewthuh. Namar haba u shong duwai, haba u la pan na U Blei U Kpa, u la sngewthuh thikna ba U Blei u lah ban leh na dong sha dong. Te me lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Me lah ban leh ïa kiei kiei baroh aïu? Kaba mut, katba nga shah shitom, katba nga dang shah ïap, katba nga don ha ka diengphna, me lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Ka jingïap jong nga kam dei ka jingkut jong ka jingim jong nga. Namar u la long U Blei, u don ha ka kamon jong U Blei, u la sngewthuh shai kdar ïa ka jingmut jong U Blei, u la sngewthuh shai kdar ïa ka dohnud jong U Blei, U Kpa jong u. Te u la duwai ha kane ka dur. Nangta u la ong kumno, u la duwai kumno? Shim noh ïa kane ka kuri na nga. Kuri, kuri aïu? Kuri jong ka jingshitom. Kuri ka long ka dak ka shin jong ka jingïeit ka jong u ïa U Blei. Ka kuri ka la long ka jaka kaba, ka la long ka dak ka shin jong ka jingdap jong ka snam jong U Jisu. Ha ka por Mass Bakhuid ngi pyndonkam ïa ka kuri. Hangto ngi teh ïa ka waiñ. Bad lyngba ka jingpynkyntang ka waiñ ka la long ka snam jong U Jisu. Te U Jisu u mut ban teh lut ïa ka snam jong u ha kane ka kuri kaba ngin sa sip man ka sngi lyngba ka Eukharist Bakhuid. Te mynta U Jisu u don hapoh jong u ïa kane ka jingïaleh kum u briew. Lada me lah ban weng noh ïa ka kuri. Namar ha ka jingïap jong u ka mih ïa ka snam na ka krum jong u. Bad ka la hap ha ka kuri kumba ngi skhem ha ka jingngeit jong ngi. Na kata ka daw ha man la ka Eukharist Bakhuid ngi pyndonkam ïa ka kuri hangta ba teh ïa ka waiñ. Mynta U Jisu u dang pan jingmut na U Blei U Kpa. Namar u long uba kohnguh, namar u long uba leh ïa ka mon jong u. Mynta um shym kwah ban kynriah, um shym kwah ban kyntait ïa kane ka jingpan jong U Blei U Kpa. Te U Jisu u sngewthikna wat ha ka jingïap U Blei U Kpa u don ka bor ban pynim ïa u. Na kata ka daw ha ka jingïakren bad ki apostol U Jisu u la ïathuh lypa ha ki, yn sa mihpat ha ka sngi kaba lai. Nangno u la ïoh kane ka jingsngewthuh? Dei namar kane ka jingïadei jong u bad U Blei U Kpa. U Blei U Kpa u dang hikai ïa u. U Blei U Kpa u dang basiap hapoh jong u ïa ka saiñdur ka jong u, khnang ba un dup sngewthuh kaei kaba u mut ban leh. Ko hynmen ko para, ban sngewthuh ïa ka saiñdur ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ban sngewthuh ïa ka jingmut jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ban sngewthuh ïa ka jingangnud jong U Blei na ka bynta jong ngi, ngi dei ban don ka dohnud kum ka jong U Jisu Khrist. Katba ngi dang jan bad ka dohnud jong U Jisu Khrist, kaei ka jingmyntoi jong ngi, ngin sa nang ïohi shai kdar kaei ka U Blei u la buh u la mang na ka bynta jong ngi, na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi, na ka bynta ka jingim shimet jong ngi. Jingai na U Blei, jingai na U Jisu, jingai na ka jingïeit ïa ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu, ngin sa dum. Na kata ka daw, katba nang riewblei, ka long ka jingmyntoi ïa ka jingim jong ngi. Don bun ki briew ki pyrkhat, kaei ka jingmyntoi ban nang riewblei katne katne. Kaei ka jingmyntoi ban duwai khlem sangeh. Kaei ka jingmyntoi ban shah jingit. Kaei ka jingmyntoi ban ïeit ïa U Trai Jisu katne katne. Ngim lah por shuh ban ïeit. Hynrei ka jingmyntoi jong ngi ka long, katba nang jan bad U Jisu, katba nang jan bad ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu, U Trai u dang pynpaw ha ngi ïa ka lawei jong ngi, ïa ka jingmut jong u, ïa ka jingthmu jong u na ka bynta jong ngi. Katba nang shai kdar ïa kane ka jingthmu, haduh katno ka long babha shibun ha ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, U Jisu u long shisha uba shah shitom na ka bynta jong ngi. U Francis de Sales u ong kumne shaphang ka dohnud jong U Jisu Khrist. Ka dohnud jong U Jisu Khrist ka long ka sim jong ki dohnud baroh. Ka dohnud jong U Jisu Khrist ka long kum u sim jong ki dohnud baroh. He is the King of hearts. Jisu u don ka dohnud kum ki sim jong ki dohnud baroh. Haba poi kane ka jingmut, haba wanrah ïa kane ka jingmut, kaei kaba ngi dei ban sngewthuh, ngi long ki raiot, ki dohnud jong ngi baroh ngi long kum ki raiot, ngi long ki raiot jong une u Syiem. Une u Syiem u nang ban bishar, une u Syiem u nang ban peit bha ïa ka lawei jong ngi, une u Syiem u nang kaei ka jingbha, ka jingdonkam jong ngi baroh. Une u syiem um dei u syiem ba bieit kumba long ma ngi. Bun sien ïa ka jingbishar jong ngi, ïa ka jingrai jong ngi, ka long kaba ïalam ïa ngi sha ka jingjot pynban. Hynrei haba U Jisu un sdang ban rai na ka bynta jong ngi, haba U Jisu u sdang ban ïalam ïa ngi, ngin sa poi sha ka jingjop, ngin sa poi sha ka jingkmen. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban ïoh nuksa na ka dohnud jong U Jisu Khrist. Kaei kaba ngi la lap, U Jisu u la ong, ha tmier ka jingïap, ïa U Blei U Kpa, pynban ym kumba nga mon ma nga. Kaei kaba U Jisu u mon ha ka kper Gethsemane ka long ba u kwah ban ïaid lait na kane ka kuri, na ka jingshitom. Ka mon jong ngi ruh ka long kane. Bun hapdeng jong ngi, ngi sngewtynnat ban ïaid ïa ka mon sngewbha jong ngi. Haba ngi sdang ban jan bad U Blei, U Trai u ong, kam dei ka mon jong nga, kane ka dei ka mon jong phi. Ban dih kiad kane ka mon jong phi. Ban ïaid bad ki paralok kiba sniew ka dei ka mon jong phi. Ban ïaid lait na ka lok jong phi, u lok jong phi ka dei ka mon jong phi. Ban tam snieng ki kmie ki kpa ka dei ka mon jong phi. Ban ngop ha kino kino ki kam sniew, ka jingmlien basniew ka dei ka mon jong phi. Bun sien ngim ju aiti ïa ka mon jong ngi sha U Blei. U Jisu pat u la aiti ïa ka mon jong u sha U Blei U Kpa. Haba u la aiti ïa ka mon jong u sha U Blei U Kpa, kaei ka jingmyntoi? U Blei u la pynkhraw ïa u. U Blei u la kyntiew burom ïa u. U Blei u la ai ha u ïa ka kyrteng kaba halor baroh ki kyrteng. Haba ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka jinglong shimet jong ngi, ha ka jingaiti jong ngi, ha ka jinglong riewniam jong ngi, ha ka jinglong lyngdoh jong ngi, ha ka jinglong shakri ïa U Blei, ngi aiti ïa ka mon jong ngi ha U Blei. Bad shisien la aiti ïa ka mon jong U Blei, ka dei ban long ka jong U Blei shi junom. Bad da kaba kohnguh ïa kaba ngi aiti, da kaba kohnguh ïa U Blei, ngin sdang ban im ïa ka jingim. Te kaei ka jingmyntoi? U Blei un sa pynïaid na dong sha dong. Na kata ka daw U Jisu u la ong, wat shuwa ïa ka hima U Blei, ïa kiei kiei baroh kin sa long ka jong phi. Ka hima U Blei, kaei ka hikai ïa ngi, ka hima U Blei ka don tang kawei ka aiñ, kawei ka rule. Ïeit ïa U Blei, leh ïa ka mon jong u. Haba ngi aiti ïa lade sha ka bor jong ka hima jong U Blei, U Blei un sa pynbiang ïa kiei kiei baroh kin sa long ka jong ngi. Na kata ka daw bun sien haba ngi rai ban leh katba ngi mon, ngi dang ïaid lait na kane ka mon jong U Blei. Uno uno u briew u ïaid lait na kane ka mon jong U Blei, kin poi sha ei? Kin poi sha ka jingjot. Don bun ki ïing ka sem ki la jot ki la pra, khamtam eh ïa ka jingïatylli shi lok, jingïeit shi lok, shi kurim. Haba u kpa ne ka kmie ka rai na ka bynta ïa lade ban leh ïa ka mon la jong, ka long ka jingpait, ka long ka jingjot. Na kata ka daw ha ka sakramen jingkyntiew kurim, haba la pynïatoh ïa phi, u lyngdoh u la ong, ïa kaba U Blei u la pynïasoh, ki briew kim dei ban pynïakhlad. Hynrei bun sien ka long kaba sngewsih ban ïohi bun ki ïing ka sem ki la jot. Balei? Ki la leh ïa ka mon la jong. Kiba leh ïa ka mon la jong, phi sngew kumno? Ki lah ban poi sha bneng? Mano ban ïoh ïa ka kyrdan bneng ha ka jingim jong ki? Mano ba lah ban poi sha bneng? Tang kito kiba leh ïa ka mon jong U Blei. Kito kiba leh ïa ka mon la jong kin ym don jaka shuh ha bneng. Don ki briew kiba shong klim hadien ba ki ïaid lait na ka lok ne u lok ha kaba ki la ïatoh, ki wad noh da kawei pat, da uwei pat. Ki ong, ngin leh kumno, ngin leh kumno, ngin ym don lad shuh. Mano ba ong? Dei ma phi ba la thaw lad, dei ma phi ba phi la leh kumne, dei ma phi ba la ïaid lait na baroh ka aiñ ka rule jong U Blei, ïa ka mon jong U Blei, nangta phin ong leh kumno? Phim lah ban leh ei ei, namar balei? Phim shym la wad shuwa ïa ka mon jong U Blei. Shuwa ban shong bad kano kano ka briew, kano kano u briew, phim shym la wan beit ka mon. Khamtam ïa ki khun samla, haba phi sngewtynnat ïano ïano, phi la pan jingmut na U Blei. Ko Blei, me la mon ne em ïa kane ka khynnah samla? Me la mon ne em ïa une u khun samla na ka bynta jong nga? Em, mano ba la mon? Ma nga. U Blei um shym la mon. Haba U Blei um shym la mon, kano kano ka jingkam jong ngi, kano kano ka jingangnud jong ngi, kan ym seisoh. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ha ka jingim jong ngi, ha kano kano ka jingim, lada kaba ïadei bad ka jingïeit jong ngi, kaba ïadei ban leh kano kano ka kam shaphang ki ïing ka sem jong ngi, lehse ban phai ïa ki khun jong phi ban pule kata ka skul, ne phai ïa ki khun jong phi ban trei kata ka kam, ne ban sdang kano kano ka kam ha ïing ka sem jong phi. Wat ïa ki nongrep ban rep ïa kata. Mynta u snem U Blei u mon kumno ïa nga ban rep aïu? Mynta u snem U Blei u mon aïu ban leh ïa kane ka business? Don bun ki briew ki leh mon ïa ka business. Hadien pat ki kit ram, nangta ki wan ong, Father, sngewbha duwai namar nga kit ram. Nga kwah ban kylli ïa phi kumne, ym dei ban pynrem ïa phi. Shuwa ba phin sdang kano kano ka kam, hato phi la pan ïa ka jingmut jong U Blei? Hato phi la wad ïa ka mon jong U Blei shuwa ban sdang kano kano ka kam? Ngi la sdang ïa ka kam, ïa baroh ki business, ïa ki baroh ki kam, ïa ki jingpule, khlem pan jingmut na U Blei, khlem wad ïa ka mon U Blei, nangta ynda la poi sha ka jingjot, ngi sdang ban ong balei U Blei u la ïehnoh. Balei U Blei u la ïehnoh? Balei U Blei um shym la ïohsngew ïa ka jingduwai jong nga? Ïa kum kine ki briew nga kwah ban kylli kawei ka jingkylli. Hato ha ka jingduwai jong phi, phi la pan ïa ka mon jong U Blei, ïa ka jingmut jong U Blei, shuwa ban sdang kano kano ka kam? Ko hynmen ko para, lyngba kane ka jinghikai mynta ka sngi, U Jisu u tyrwa ha ngi ïa ka dohnud ba la kohnguh, ba la wad ïa ka mon jong U Blei, ba la leh ïa ka mon jong U Blei man ka por. Lada ngi ïeit ïa U Jisu ha kane ka dohnud kaba khuid, ngi ruh ngin sa long kiba leh kum, ki long kiba im kumba im U Jisu, bad ngi long kiba leh ïa ka mon. Bad haba ngi leh ïa ka mon, ngin sa long kiba seisoh, ngin sa long kiba jop ha kiei kiei baroh. U Jisu u nang hikai ïa ngi ban leh ïa ka mon jong U Blei ha shilynter ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi thrang ïa ka dohnud jong me kaba la wad barabor ïa ka mon jong U Blei U Kpa. Hikai ïa ngi ruh ban long kiba kohnguh ïa ka mon jong me, ban long kiba wad ïa ka mon jong U Blei U Kpa, shuwa ba ngin leh kano kano ka kam ha ka jingim jong ngi, khnang ba men dup pynseisoh ïa ka jingim, ïa ka ïing ka sem jong ngi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.